Simjirwai stang mas bukuit nomor lais pak sakulai. Rai hu try jing rai batem mai do rai jam ya u kat la kat ya rai hu try jing rai batem mai do rai hallelujah go by do play do shada jing men hakmadu dragon run totem kak sing bat kadoi tara tu roy ai gan sawa rai ku try jing rai batem mai do rai jam ya u kat kan ya rai hu try jing rai batem mai do rai hallelujah Hakakatenguk pa badokon badomen sem bakoit amen kajing e jong trai jing e Jesus Christ bad gajing e jong oblay lembat gajing slog jong men sem bakoit kindan rengkat bad pi baro kohen men kopara how Jesus Christ menta ke step sachi sin tong IT lade ha kikti ha gajing suma sukher gajing re gajing da gajong oblay kam tame ha ganai kasngi bangis dang ya ganai kasngi ke batmai tungi kerpan yo jisu badan rengkat batngi un kershan yangi un ai boringi bangi laban pendap hok ya la ke jong ke kamram ke bangi haban pendap ngi haban le ha ganai kasngi namar ngitip baklemo u ngimla ban le e wala dagi long ki kam ki baret henry klem gajing kershan gajung blai ngimdan bor ban le ban pendap iki dari mata kadau da gajing ngewret gajingi to ngen IT la de tilitlan ha gajing sumar gajing u kena bini obor men le persya ya baro gajing snew ki ba mangi ngi kandu ha gajing em gajingi Kum juro ki wanra akmadu jisu ya baro gajing kwa gajing trang gajing nut gajingi Bada gaju kopor kohan men kopara bamangama pi wei pai wei ngin long kita ki babid dor banterwa ya kane gajing maya ke bakhoj hakana ke step tongin phaish u tongin penmap nabaro ki laj kilet kitam ki dona gajungi tikumta sipor tongin khmiet yala ki jong kaman sem nya phla hauble badan bor baro badia pi kohan men kopara Bang lale pop shibun da gijing kurkat, da gijing, da gigam, da gijing leklet, da gijing le palat junga, da gijing le palat junga, da gijing le palat ukrawe junga, namar kata, kerpa kamaria bakuj, kabaisa kate soti, ya keringa berkirkuj, badia pi kohan men kopara, banduai nak benta junga, how try play jungi. Ublay badan bor baro inis na yengi madlama bigi pop jungi unyalam yengi sha kaching bom jukut amen Go try to Go try to Go try to Go try to Go Cristo isene Go Cristo isene Go Cristo isene Go Cristo isene Go try to isene Go try to isene Go try to isene Try to Trong in ya duai
Hakanai kamas berkut ngidawai kena kebenta kaying kasam jong I kriel walang bablai trakan rat un kurku kurdo I kamtam berkumjur ya barok kikun kikti ba kin lai na gajing pang na gajing stom ba kin yo ya ka jing dap jing biang apa kaying kasam kajong I kumjur ngidawai na kebenta kikam kijam jong I sarina siang chai bat I hiles rambai bat kumjurung I duwai na gabanta I Raymond wan khar ibarake ya kesing kha gajungi ha kana kesngi ngi duwai ba blai trakan rat un kurku kurdo ya I khamtamen ai gajing kwat gajing khia bat kumjuru ha kana ka step ngi duwai na gabanta u Peter solong piau badan padang gajing pang gajing stam badang Shasumar hospital mata kesngi kumjurung I wanra khmat Jisu ya baro kijingang not kijing kwa kijing trang kijungi khamtame ya ka kamram ka bangi dei banle ha ka nei kasngi ngiduai bob Jisu kurku yangi on ai boringi bangi laban pendap hok ya kina ki kam ki ba ngi ha banle ha ka nei kasngi koblei konong da jong ki ba kermen hame uba klem me omdan baskem omdan bakhoj to the krahai gijing isnei jong me halor jongi bad me unong sensar bad me unong yalam ngin nang ban pandan kam yaki ki babha ki badu no ba kumta wat mentahi ngin nang ban bad scam yaki ki bane daw tra jing Jesus Christ u khon jong me u be imbat basan sha rank card bad me ha gijing yalong ko we jong man sem bakhoj u blai junom la junom amen. Kajing puli nag kitab Exodus kal nong saupau kat khot kanriu hadu arpuway live sau hadu live upra. Hakitu kisngi kat kum kata baro kaba utrai ula hukum ya Moses ru ulale kumta. Ti ha ubnai ubaningkong hakasnem kabaar hakasngi kabaningkong jong uta ubnai lapen yang ya kata bernakal. Moses ulapen yang ya kata bernakal. Ulapen skem ya ki singkin jongka, ulapen yang ya ki jinker jongka, ulaprung ya ki dingkap jongka, bat ulapen yang ya ki rishot jongka. Ulapriang ya ka ying jain halor ka tabernacle, bat labu ya ka jinsop jong ka ying jain halor jongka. Kumba utrai ula hukum ya Moses, nang ta ula shem ya ka jutang bat ula tep ya ka hapo ka senduk. Ulaprung sa ki dingra ha ka senduk, bat ula pensyong ya ka kejing isnay halor ka senduk. Nang ta ulawan ra ya ka senduk syapo ka tabernacle, bat ulawa ya ka perda jong ka cinka, bat ula ka ya ka senduk jong ka jutang, kumba utrai ula hukum ha Moses. Ti ulo ula tap klub ya ka ying jain ka jing ya kendo, bat ka burom jong utrai ka la pendap ya ka tabernacle. Moses syamla bandrung hapo ka ying jain ka jing ya kendo, namar ba ulo ula syong sa haka, bat ka burom utrai ka la pendap ya ka tabernacle. Habaro shilinter ki jing ya linti jongki, kat habala ra ya ulo na jrong ka tabernacle, ki pad Israel ki let chaprang, Henry lada omra ya ulo shejrong, tikim julet chaprang, tat hado ba enda la ra ya u shejrong. Namar habaro shilinter ki jing ya linti jongki, ulo jong utrai ula don halor ka tabernacle minsngi, bat ka dimpat ka la don ha ka minmit, hakmat jong upay Israel baro, kaktin jong utrai. Isemua yang mulai. Nomor nhiều spa được pusat. Nhiều spa được pusat. God no ka iten not ka Jong me try u play klein bor God no ka iten not ka ying Jong me go try ki bai Men sim jong na ka kwa hir ya ki pulang u try Do nut kas yang u play ba in Wai ka
terang Patro jangan diri saya bekerja gentang Kanu kai tenat kai Jom me try ublay klein bor Sim ying ru ya la de kai shem batau ya la gaskum Bat kaleng kur ka don la ying bat bu ya lagi kun Ka ying jong aduan jong me ko sim ko play jong Suki ba shong ha ying jong me ju nom ya ro ya me Ka nu ka iten nat ka ying Jom me try ublay kain bor Hakin yo ka jing ya rap nu blay hala jing let bel grim Un ha hus lap soy ka ka tem ter kong kim Kinang yo bor kinang klan ka pagi dang ya le Adu bagin yo poesion you play ban pen Kanu ka iten nat ka yim Jom me try ublay klein bor Hallelujah Hallelujah Ki dono jongi ko try ban pdiang ya kik tin jong ukun jong me Hallelujah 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 Utray undon ringad batpi Ringka batiru Kajing pula nak gospel bakud kadkum Matthews. Kau buram ame ko try Ha kataka por ujisu laong haki paidba. Ka himab neng ka yasirim ru ya ka jar bala phno aka duriao aka bala ngiat ki jait dongkha baro. Enda kalab dab ki nongtop nongdong dongga ki kilaring yakashang ringkyu bakila shong batjid yaki baba haki jendia henry yaki basnyu ki britno kanlong kumju yandawai ka perthei ki angel kinwan batkin penklad yaki ringbimban naki ringhok batkin lingshop yaki shaka lawading hangdakan sadong kan jeng linear badka jingrait niat hatopi snyuthu yakine ke kila jawab hohoit kumda ulaong haki kadaka mut banman unstatain ubakela long un sinran janga himabneng Ulong kum utrai ing ubase naka kuin jangu ya keke ka batamai bat keke ka barim. Enda ujisu uladep yatu yakineki parsi ulamino na kataka jaka. Ka gospel jangu try. Kecil raya ame ko Chris Kohan men ko para hau Jesus Christ ha ka jing pulai ke banangkong ngiyos ngeu u Moses u shna ka tabernacle kat kum ka saindur ka ba u blei u laphai u blei lai u ka saindur ban shna ya kata ka jaka shongne ka jung u
but Moses ulati ulale kumbau blei ulap thayu kat kum kasandur ke bau la ayu but kat seba kilet ki kun Israel ki ra but ki kit ki ri kendong ya kane kat tabernacle kadak jong ka jingdon rangkat ka jong ublei but ki kumbang yos ngeu hakapor sngi ublei udon rangkat but ki pada kapor medro kumjo ublei udon rangkat but ki uyai rangkat but ki haman ke kelemat jong ke jeng im ke jeng ki namar ngitip boblei wei ba la thau yangi ublei bal ai yangi kane ke jeng im klet yangi unom ino yangi wala dangi long ki breu ki baduna ha ke jeng im ka jenga ke jeng pi ko hanmen ko para nadu basdang jong ke jeng im ke jengi ha kane ke prathei ublei don rengkat bangi ublei ya rengkat bangi hanrei ka ba e pat kalong ba mangi bonsen ngi landet ya blei ngi klet ya kata gajing don rengkat gajing u kam tame ha ka pedeng ba ngi don ha pedeng gajing pang gajing sitom na gajing gajing kerdo bonsen ngi keli sa e ko blei medan balei mele yang hadu kane hanrei ngi klet ba mangi la landet yu om dei blei ba klet yangi om dei blei uba ino yangi hanrei mangi hi dalade ngi landet yo blei ngi klet yo blei ngi ino yo blei hanrei ngi long kita ki khun ki baduna ki jungu ngi klet no yu walada ha kata ka jing duna ka jungi ha ka jing klet ka jungi yu ka jing landet ka jungi yu ka jungi yu ublei unomino yangi hanrei ukloi ban map yangi ukloi badan rengkat bangi lada mangi ngilai phai su haka gospel pat ngi yos ngeu ba u Jisu ukran chapang ka hima beneng ka ba yesrim bat ka jar bat kinong tong dokha haba kinong tong dokha ki bread no ya ka jar hapo ka driau haba ki la yo ya dokha kitani ka ta ka jar bat kira harengkeu bat ki penyakhlat ya ki babha bat ki basneu ki babha kin dino yaki ne kila ban bam yalade hanre ki basneu pat kin bread ha kalwarding namar kito gidokha kin nom ra jing mentoy ya kito kahima beneng kayasrim thik kum kane ngitip bau Jisu wan sa kane ke prathei tang na kawe gadau kata ke penlai luj na ke banta junga bat jungpi iwe pai we nadu basdang commission ke jungu u Jisu usdang dai kine kiktin ke baong to kala ke bamut kahima ublei kelajan to kala ke bamut kahima ublei kelajan kane kadai ke jung ya lap kane kadai ke jingkwa ke jing thrang kane kadai ka thong jong commission jong u Jisu ha kane ke sla prathei ban wan ya lam yang nga badia phi ban penlai lut yang nga badia phi na ka jing temrau jong ka jing im basneu jungi ha kana prathei na ka jing temrau jong ka pop sha kata ka jing im bom jekut habang idon ha kana ka prathei habau blei upha yang nga badia phi ha kana ka prathei u ai yang nga ya phi kamon ka balai lut banjit ya ka babha ne banjit ya ka basneu ban em ka jing em kat kum kata ka jing hikai ka bau Jisu ulah hikai yang abadi pi ne bangin yai ha kalanti jong ka jing em jong uboman ublei u ai yang abadi pi kamon ka balai loy mangama pi ngi haban keli ngi haban pej ban khmi yalade ha ka ne kasngi ha to nga ngajit ya kalanti ka babha ka ba u Jisu ulah hikai yang abani yai ni ngajit ya kajing im ke basniu kajing im jong men sim boman bon sin yole se mangama phi ngiyaj ha kalanti ke basniu ke bayalam yangi sha kajing penram hanrai kan mau ko hanmen ko para ha ka we kasngi klampep ngi ha ban ai kajing khen hu kajing khen ke ba baha ne ke basniu ublei un sapej ya kata kamon ke balaluj ke baul ai yang api hato ngijit ya ke babha ne ngijit ya ke basneu hato ngijit ya ke jing em jong umensim ublei ne umensim jong uboman ladang ngijit ya umensim jong ublei ladang ngijit ya kata ke jing em ke ba u Jisu hi ulah hikaya ngi ban em klempep
un sai lam yangi sha kata ka jing em ka bom jukut ngin salong kum kito ki dokha ba kito ki nong tong dokha ki jit namar ki bu hau shang bobha namar ngilong kita ki dokha ki bobha lada ngilong kita ki dokha ki bom sei so la ne ki bom bha en sabret yangi ha keluar ding sha ka jing penrem bom jukut barkum juru habakut jong ka gospel u jisu u kli ha ki apostol ge jungu ha ki senran ge jungu bar habaro kito ki ba ngap ya ke jing ki kai ge jungu ha to pisnu thu na em ya ki ne ke jing ki kai ge junga yo I badi asngeu ha ka gospel bamanta kasni kini ki apostol barbaro kito ki basngap ke jing kai ke jungu ki ong hoj ko konrad ngis ngutu ya ke jing kai jome ha kane ka step ro kumju ko hanmen ko para u jisu u kali u bo ya kane ka jingkali hakmat junga ba jungpi ha to ma phi pisnu tho nem ya kine ke jing kai ke junga hato ma phi pisngu thu nem ya kane kamon ka bala lut ka bangala ai phi hato ma phi pisngu thu nem ya ka jing em ka ba ma phi haban em kumno ngin jubab ko hanmen ko para ha kane ka step hoj ne em kumba kine ki apostol bi jung u kinong bot jung u ki jubab ladang yang hoj ni de ban em ya ka jing em ka junga ka jung phi kat kum kata kalenti ke bau jisu hi ulahi kai ber kum juru ban yaj ya gitu gedinjat ki ba u jisu ulayaj lada ngiong em ru kasong hanga badepi henry kan mau bahakawe kesngi ngi haban ai ke jubab hau ke jubab ke babyang ke bala yang i ban pen im lane ke bala ba wanra jing penrem yang i iwe paiwe kohan men ko para hakana ke step habangi pusan sepang ka hima beneng habangi pusan sepang ka jing em ka junga ka jong pi kabala banra jing penrem bat kabala ruban wanra jing isne jing ye ba wanra jing pen em yangi tongin duai hable try kan rat tongi kerpat yo ble jingi un kur khoyingi kham tameu jisu un kursan un ai boringi bangin la banjit ya kamon ka babha ka jong ble bangila ban em ka jing kat kum kata ka jing khot ka jingu to kala ka bamat namar kahima ublai kalajan Trongin yang ngin pala ka jong ka jingej ngange au blei pa badan bor baro unong tau ka peneng bat ka kendeu bad hau Jesus Christ kun bamare jungu utrai jungi ya balapun nam sembakoi ya balakana kamaria tesoti bashala beng hapo Pontius Pilatus lasanar nayu layap balatebiu ulaya sikbayap hakas ngi kebalay ulam nipat ni kebayap ulakiu sabneng usong sakaman ublay paabdan bor baro nang ta wan pat menpishar kebayim kebayap nganged hauman sim bakoy hakabalang Catholic bakoy hagajing selop kerukoy hagajing mabi kipop hagajing nipat kado pat hagajing embom sukut amen. Lais Pak Prapusa. Lais Pak Prapusa. Diang try kendrat kini kijin terwajongi kisah bapa juga jing try sitam jongi kerku ya kaum sebagilate es naikin rat kini agni iwan terwa
aduai ko para ba ka jing kenya jonga ba jong pi kan long ba padiang hu na khma do blei pa badan bor baro To try pedeng cincnya neng ci jong pi. Maka mata kaji ro ko bura maka kerjeng jong. Kaji cimata yang i pada kebalang ko ko jong para ko wei. to padiang ko try ngi kerpat ya ge jing truwa ki bangi wanra na ge jen ai pa hu jong me baleng ba ge jing trei bor ba jong ge jing ai e jong me kine ge jing maya ba kan tang tam kin pan ko yangi ha krokom ka bangi em menta bat kin ya lam sha ge jing kemen ki bane jenom dau kris utrai jongi Amen. utrai dan rengkat bat pi Rengka bat pilu. to kan tu wila ki danut Ikan tiu ya ki shall try. to ngai ngu try blei jongi Asong hok bat kadei. dasisha ka long ka basong hok bat ka badei ka deiti jingi bat ka jing panem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blei badan bor bat bom jikut lang bau trai jungi u Jesus Christ namar da ka jing khayu ula pan thamai ya ka jing long breu barem bat da ka jing sha shitom jungu ula pandam no ya ki pop jungi da ka jing mi pa jungu na ki bayap ula pli ya kalanti sha ka jing em bom jikut bat da ka bau kiu shame ko pa ula pli wang ya ki krdop ka beneng bat namar kata rengkat bat ka kanhon jong ki angel bat ki rukhoj ngirwaya ka jing rwaya roya me bat ngi parbana klem sange Ubaku, utrai lagi bar, neng bertai sawada kaburan jame. Hosana, Hosana, Tuhan Yudhishthira. Hosana, Yudhishthira. And Yaroyu bawan agak ketenggu tribe neng bertai sawada kaburan jame. Hosana, Hosana, Tuhan Yudhishthira. Hosana, Yudhishthira. dasisha melong ba khoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi karpa de me to pan khoj pan kantang ya kine ki jing trwa jongi dag ba pha yomen sim jong me kum kam jer halor jong ki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong trai jongi u Jesus Christ hakapor baladi no yo badala kaman snobha ula padiang ya kecing sha sitom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia yu badul ai hala kisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaban IT na kabanta jongpi Hakaju kurkam enda lalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kuri jong kasnam jonga jong gajutang bathamai batbom jukut ya kabaen penmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta gajingmap ikipop to le ya kane ban kan mau yanga kajimaya jong kajinge Katasin bangi bam june upu bangi didakane kakure imen praga
Namar kata ngi kebapan manca ya gajing ya pagajing mi pa jongu ngi terwa hame ko try yukpu jong gajing em bad ya ko khuri jong gajing penem ngi dai ngu aidem namar melenyew yangi kebabit ban yang khma jong me bad ban sakri yame da kebas ngeret ngi kerpat yame bangi kebayo banta hakamet bad kasna mukres ngin long kebapan yatali ka way daw men sim bakoj Token mau katra ya kebalang jengme kabala friang hasatla ke bertei beto penjena ya ke haka jingit hingga betu pa Francis pa bakoid jengi u bilbert marwe u bishop jengi berbero killing do token mau lemru ya ki inman ki para sinrang bet kende kibala yothia da kaba kirmen ya ka jingi par bediak baro kibala klad no haka jingis ne jangme top yang ya ke shaka jing shai kakmat jangme to isne yangi baro ngi kripa dia me ba ringa bulka maria to soti ba koi kakmi jang blai u joseph ba koi u kurin janga ke apostol ba koi bad baro ki ring koi ki bala pensnge ba ya me pateng la pateng ngin long ki ba ben ben yo bin dalem haka jingmi bamjukut bad bangin yaro But pindon barom yame dau kun jungme u Jesus Christ. Dau lembatu badhau kalong ame bleu pa badan bor ha gijing long kawei jong man sim bakut baro ka borom gijing ro junom la junom amen. Kumbel hakum yang i daw nong penem bat kumbel hikai ngi daktin blay nginod banong ko pa jungi ba hableng kalong ka bakot ka kateng jungme kanwan ka hima jungme kalong ka mon jungme ha kindew ko ba hableng ay ngi menta ka jungam jungi ka ba hala kasngi batama ngi karangkang jungi kumbang ngi rogi ma bi ka bless new yangi adwad yalam ngi sa ka jung panshoy henry ta panlagi ni na ka basnew to pan la ngi ngi kerpat ko try na gajing sneu baro ha gajing sbon jung me to a jing suk jing san ha ki sngi jungi khnang ba da gajing rap ka jing snei jung me ngin lai barabor na ka pop bat ngin yo jing ya da na gajing jenjar baro kat ba ngi dingap khmelen ti ya gajing kerman ba khoj bat gajing on pat jong nong panem jungi u Jesus Christ Namar kecume kalong kaima kecume kapor kapuram cinop ma cinop Kotra Jesus Christ me belong hagi apostol jung me kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pe yagi pop jungi Henry yagi jingai jong kabalang jung me bada kajing sbon jung me to ai haka yagi jing suk bat kajing atali kawei kat kum kamon jung me mame ubin babasan shar junom la junom amen. Kajing sugut rai kedan barabor rengkat bat pi rengka bat piru tong ini terwa ya kada kajing suk iwe ha iwe pat ku kun lang bro me bagi no ki po ka purte tos ya sene yagi ku kun lang bro me bagi no ki po ka purte tos ya sene yagi hak miu kolong bro jong blai hak miu bukit no ki pop jong ka parthei sukito ya ki balakhot sha ka jing khawai jong kon lang bro o kra ki som sa kaman du apo ki de junga Andres ong ka tin kaman sim junga kan sakya hi kaman kasnam kris kan so jing bon jukut
Chris. Come to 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 Chris. step ngai ti la de hame tame pame lawan rung apo de nun ke jungi ha ke jung em ke jungi em ba ke me ke islam ke jungi otra jisu be to don rengkan ni ha ke ne ke si to ya dai ni la ke juma ke jung sa to ya dai ni la ke jipang ke jung kam ham tame bagi laban lai na ke bor jung bomban na ke sim sleu bagi laban pada ho ke kamram ke jungi ke pame la hi ham tame bane ya ke mon ke jungi ha ke jungi paman la ke si o jisu be ye jur ni wan rak
ke Manipur. Kumjorong ikan mau nak mentaki kun semela ke jungi. Biar lumpang macam nak mentaki ke sukrau ke jungi haga. Abar bagi dior kita ke jungi ke jingkurku ke jungi sne ke jungi jingdon mengkat ke jungi. Ibu roh majume kotrai bisu jisu biye ipapang ke pasyutam paro Haleluya, haleluya. kotrai jisu tulai kapulang ke benda jungi tuan ra kita ke jungi ke jungi ya sebagai dan kam ke jungi tuan ra majume kotrai paro ke jungi ke jungi kemangingi don ke jungi ke jungi to pelong ki jisu biong ke jungi oh jisu biye such a sage nyai ji lade hame Jai ji lade hame, kawan bersyukur yengi, kawan berkersan yengi, kawan benai bor yengi. Sifti burayangi Yesus. Tol ngini aduai. Ngilabam la sip kotra ya kane ka sakramen jingblei. Ka jingpan manta ka bane sa jong ka jing sha sutom jong ukon jong me to ai ngi kerpat ba ka ne ka jin ai ya ka ba ma uhi ula ai hangi da ka jing it ba om la shampang kan mentoi sha ka jing pen em jong i dau kris utrai jong i Amen. utrai don rengkat bat pi Rengkat bati. blai badan borbaro un kurku ye pi pa badokon badaman sem bakot Amen. Tolik suk yaro basyakri yotrai daga jeng em babha jeng pi. Islam ya blai. Nomor lais pak aku sang. Lais pa aku sang. Ya in pimar kalian kumbangan in yapi pinyo chingben jonga konlabala bansimno nabi pinyo chingben jongu konban bala bansimno Kaburam haupa patukun hamat sim bakoi Allah ba meningkong jimatan baraboy jinam la jinam amen and your try Jesus Christ jinam